Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Kinhun Jong Kamigalia School Welfare Development Association kalalit banya kendo ya usembut Menteri Rangba Kajela uba Prestun Tensong kum kajing beteng ya kijing dawa halor kajing penbaha ya ki school secondary berhaya secondary ha Kajela barok kawai hadin kini kajing yalang uba HM Marbanyang ulapan pau bakaseng kasngau tenat banyo ya kalat banya kren badu sembut Menteri Rangba ubalakular bahadien baka sorkar keladep ban shimkhia ya ki school LP bat UP kasien jam ko babut kalong ban penbet ya ki jing ki bayadei bat ki school secondary bat high secondary ka MSWDA kelapan kenmau baya kani kamat ladep ban pensnguru sya u menteri katanat puli puthi u rakam sangma ha usnem baladep ubalapan pau ya kajing sngokhia bat penlong ya menteri Rangba ban pha bishar biang ya kini kijing dawa lingba katanat puli puthi bat u commissioner secretary Nakalian tongka Meghalaya School Welfare Development Association Central Body ni lawan nabar baik isa Preston Tensong Deputy Chief Minister ila khot yang imenta kasngi nakabanta banya kran sani halor katuka memorandum kabang ila dapat summit syaka government ha kan ka khat sau tarik jong ni upenai April atau snap kan de kadai ka memorandum kabang ila resubmit ila manong ila pha biang dei men syar ka ju pha na koi ka port koi ka port de halor kan ka hakad kan memorandum kamat ka baning kong ka ba yedei na ka panta ki secondary but higher secondary kadai ka way na kimat ka ba niyo iba i sa Preston ro ila panpau ha ka to ka jingkran juk iya po madan student nanti ba kadai ka step ka ba ar ka ba ngihap ban pendap bane da ka penta joki te pingso tanat sibon ba mata kasngi ngelayo banya keren bania ba ya gini gijing don kam yang gini secondary higher secondary kumjuru yang tigi pat ki issue ki badan roteli ki issue ha kami memorandum dengan sipa ban itu kumne ba ha kaji sisya anu usna baladap keladan kecil kenduk bat education minister atau rakam isang ba ha ka memorandum ka bagila ha ka sautrek jo bra April jo sedem ajar usan ha ka ba nilayo ro banya kran na kala jo minister uang ba kadai ka kam kadai ka bamu sokhia ani kata ka matter of his concern de haring kata ngila ya tho no sa chief minister lo advice ba tho chief minister ngila ya tho chief minister bat ha ka khat nyo trik jong April tingyo i ba chief minister ka ar pusau tarik ru yang kata ka sithi ula pha sya ka education department ban examen ban pha ya ka report sya kata ka diga bang yoi te hade ka to por ngila ikendo ban but dia ni commissioner secretary ka jingya kran atau por commissioner secretary wa ba betang idang don ka diga jing kre na ka beta ka propose MEG wa macam sedang la ya sya ka to discussion la ya pha ya ki jing aji bot ta tatar sa language policy ta tatar hading tu kawan nak sakit pen kela menteri hau benai Oktober ngila ikendu ya malah kemen rumpu ngila ai ke proceeding tong general meeting ban angtur ngila ikran ba tito ka nak lai juki ki pen pau ke jing na bar ba hakat te ka snam kila ki ha pen pedap shoy ki kam ki ba khamak ki kila ai ka commitment kam tabi tu ki LP and UP ma SSA ba ki ad hoc te nak lai juki ngia sya ka ni te patau snam pat hakat ke jing wan sa hisiat pat haka bangila pha memorandum ngila pekre ya memorandum ka badan rekat bagi detail ki fact and figures jong ki school baru ki badan haka jelah teman kelawan ke jingkeli la phi mikmat tangna ka benta ka Meghalaya School Welfare Development Association tangna ki school jong ki bet ki rekat na represent ya baru ngi ong bangi represent na ka benta ki school baru la ki long ki ba penia de ki mission ki dan bon ki badan de ki mission Catholic Presbyterian data Ram Krishna Mission data private organization baper ni mikmat kita ki school baru but ya kini ki list ki bangi pharu ngi da shim ya ka information ka bobyang na ka directorate but lengba ki DSEO jong kini ki district baru ki badan ka jalla ka dan ta ki khatwai tili ki DSEO ba namar ba ka eastern west ka dan ha yang pokok ston ki DSEO ngi dan ta khatwai tili te kai ka bami mentanang ni je kedan halok ni phang ka bang asyqa pani tu lekot phi ka long ba isa Preston ni ila ong ba ila de kedan siam ke ka ba
bat bang idei bat le dia kan ni ten trai ngidam la ban surai ko ni ngidot kam ya kata ka jing ya shop jongi bat commissioner secretary bun sien pada shop bun sien ila og yang ni bang ni shop bun sien ban ya penbet ban ya ai ya kata ka jing ai jing bot ka biang syak sarkar ban ka kabinet kan approve kembali ya kini ki LPUP mo kini ki SSA beradab katu ka jing ya kendu na koi kapor kena pakai pak ia katakan report ke babiang. Di nakaliang ju komisioner sekretari ru dalam Kelantan hak dengan jingnya keren di Sir Vijay Kumar Menteri lo ang yang iba sakot no aduk ni katayo wan sakot ba yang kan dengan meeting ke paningkong sapun krea yang kita gijur ka baro nakaliang ju ka usan ngini ya lang. Bat ka department ban pen biang yang kini baro kenang ba ngila bat address ke kini ki issue ju kini ki school. Kawai ka ba ngila keren tentang kalong. Let's say ka sarkar kapla bande season ne. Mo Hendrai ngila ban lek ta ka face wise kala ban lo sisen asil license sosial tang ba ngin pek kadang ba baro kini ki school khamtap nama ka jingdan jo ki number jo ki secondary ba higher secondary ki dan tak ko ba saus pa larang ye sim ye nujar pada ye ki LPUP ki dan khandai ja motor fi de na ta kadao kala mi ka drop out ka babon ha ka level jo ka secondary ba higher secondary kani ka jingni jo ka drop out ka dai ru number ba kikme kikpa kimla te ban ya kersian school le ki nama ka kardan kala kham he kajing siu ka bai school ru kala he balai ki hapan siu ka bai school nama ki school ki namla te ban ya penya la ka sarkar kam ai ka jing yarap eki khamta me ki jakano kondong te na ta ka mi ka drop out te khang ban petikna ba ka drop out dia ha ka jela ka jogi kan ki mo ngimne ber klat ba ki atli ki level ha ka secondary ba higher secondary ki badan kam bahat ta but ya ka school ngila ban ong ba ya ka performance ka school laju bai du lagi ni la result ki kom churu u khna school na ka khna school ha ki sau thu ya la ka jong ka bor ka jingla jong ki la ne ka jingya sakhmat dei leng ba kini ki kerda di kom ta nginum la ban yo ya kata ka kan pelong ki jela jong ki ka ba kieu ha ka yo ka kot la da ni khin tai la ni la da ngim le ai saya kini ki lebat ba namar la la khna sikot ta class 8 ha kat position te hoi ka compulsory of education ka data du class 8 ngila lak ta ka jing ong ba ki illiterate ngila ha mo kiu ka percentage ka literacy hendai kan biang pat ba khna jing ki chama ta du class 8 kidan kam ba tuition yang di kemang OIP kenya ka ratio jogi ki secondary ki badat compare ba ka number tu ki lower primary and upper primary kami hap shu ang nong luru te ni sutu ba ka number tu ki LP and UP ka access Then kan number de ki secondary bahaya secondary kadang pula tata. Then nama thadau kan de kare koi ka mat ka bangida ya grand ham tat standard sibut ya bah pak preston te la ngin le bai. Ngin pendap ya kata ko malai ong ha ka face wise but ngine syong sausil sansian mo komisioner na menjur ya kata bangin ya trailang ngin pekre bah ya ki di tiel baro. De tang kita hi ngatrai la biang boleh sibut bah